Ka Mawlyngwir Sport Club MSC lyngba ka jingnoh synñiang jong Bah F.D. Ramsiej ha ka shi Thohdieng ki la noh synñiang da ki marbam bad song pisa sha ki 23 ki longïing hapoh ka shnong Mawlyngwir. Shuwa kata la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha kaba u President ka Mawlyngwir Sport Club u Bah S.K. Budna u la pynïaid ïa ka jingïalang bad ai katto katne ki kyntien pdiang sngewbha bad ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren lyngkot na u Bah F.D. Ramsiej, na u Bah Bording Lyngdoh bad kumjuh ruh na u Secretary ka Mawlyngwir Sport Club u Bah Paulin Lyngdoh Marshillong ha ryngkat ka jingdon lang ki nongkitkam jong ka Sport Club lem bad ki longkmie kiba ïoh bynta ban pdiang ïa ka jingai sngewbha. Namar ka kynmaw ïa phi ki longïing ki longsem katto katne kiba don ha shnong. Te namar kata lada i jingai ba kumno kumno ruh sngewbha ban pdiang, kata kan dei ka jingjied ïa phi ka long ba ki kwah ban ïarap namar ha kum kane ka por ka long ki sngew synei. Namar ka jingbym ïoh shuh ka bylla ka sngi. Te teng teng da sngew myntoi eh, te hynrei kum kine ki por dei jingjaw ba rit ma kane ruh. Nga ngeit ba kan long namar ka jingmyntoi te ngi dei ban sngewnguh ïa kine ki nongïalam jong ka club kiba kynmaw ïa phi kum ïa kane ka kam ha kum kine ki por. Te namar ba teng teng ngi lah ban ong ngi sngewnguh ruh ba ngi don ha kane ka ri Khasi ka jong ngi ba ki briew ki ïa don bha ka mynsiem ban ïarap. Naduh ki seng mon trei sngewbha kiba pher bapher, ka balang, ki balang kiba pher bapher, ki seng kiba pher bapher, bad namar ba lada tang ka sorkar bapli shano kan lah.